Kini ke AKASHVANI SHILLONG ke kuburan pulih pi da imeri nong ngeti walang. Kini kilong kimar ki bakong san jeng ke kuburan minta ke step. Lapan semayu Justice Sanjeev Khanna minhin ke sengi kong Chief Justice ubathamai jeng ke India. Kepertai borok kawai ke pet yap mat ya ke jing klan bor jeng ki samla ke India ha ke trei ke kata la ong Menteri Rang Badu Narendra Modi. Ya kerana Menteri Rang Ba konar ki sang mabot Menteri ke tanat pulih buthi jong ke Sarkar India Dharmendra Pradhan halor ke jingi ki ha ke skul ba nehu. Ki khubor ki babnya. Lapan semayu Justice Sanjeev Khanna minhin ke singi ke Chief Justice ubasan huai jong ke India. Lapan ya ke jing bam semai dengan Presiden jong kari ke Draupadi Murmu ha ke jingi lang ke balapan long ha Rashtrapati Bhavan minhin ke singi. Justice Sanjeev Khanna unmi bujli Justice D.Y. Chandrachud ubalakut ka portray kam kong Chief Justice minsi ublay. Kibalaran lang ha ketika penjing pensemai ya Justice Sanjeev Khanna kilong Vice President Jagdeep Dhankar Menteri Rang Badu Narendra Modi borut kiwai pat ki Menteri Sarkar ringkat beginang besar jong ka Supreme Court lembat kiwai. Menteri Rang Badu keri Narendra Modi ong ba kepertai barok awai ka pet yamat ya ka jingklan board jong ki samla keri India ha ka teri ke kata. Ula benrap cucu da ka baong ba ki nongelam jong kiri ke pertai ki don ka jing angnut ba ki samla India ki batebet ha ki jajing teri ki ba bon rukom kinit menteri ha ki ri ki jong ki. Modi la keren ni kaneling ba ka video conference ha ka jing rakhi le ekmen ya ka jing dap ars pa snem jong ka Shri Swami Narayan Mandir ha Vatal Gujarat. Menteri Rang Badu la ong ro ba ka jing dawa ka pertai ye ki samla kari India kan senang kiu shushu ha ki por ki banwan. Ong ba ka de ban nang pen klan bor shushu ya ki samla jong kari bakin kiu shaprang ba ki samla batibet kari kin long ka bor ka baklan jong ka India. Kashnong Lingkhoi ke ba don ha East Khasi Hills District ringkat ba ka balang Catholic Lingkhoi minnin ke singi kala penlongi ke jing ne burom ka bakaddu ban ai kublei letsuk ya usipai aibok madur ubala klat no ha ka nyau trik unai wing kat ba udang don ha ka kam shakri bandaya keri ha ki lom tha siachen jong ke Jammu and Kashmir. Hadin ke jing klat jong ulawan kit ya ka met shayeng ke me jong ha Maubri Ribhoi District ha ka khandai trik unai wing ba ha ka shphu trik la ra ke met shayeng khon banyak pendep ya ka niam ke rukom ha ulum jing tep jong ka balang Catholic halingkhoi. Ha Assam ka jingirap na kabanta ke election sitting samay Assembly Constituency kala poisya ka bakut minhin kasngi. Live sangut ki kertong ki airing ha kini ke election sitting samay ha Assam minta ka kinti. Bonhut kinang ilam rang ba jong ki seng san perthai ki ba pher kila seila ka buit ka bor ban kro kinong tha vote sha kal yang ka jong ki ta ka ba ajing kran ha ki jing nang pat ba ha ki jaka ki ba pher. Unong ay khubor jingi upan tip bagi dan prangut ki kertong ki baya khun election na Dholai constituency kharoi ngut ha Samaguri laingut ki kertong ki khun ban yo longnong mi khmat na Sidli sangut ki baya khun na Behali bat prangut na Bongkai gaung la yo khoboru ba kala mi ka huri hura na ka jingi khlut election ha Samaguri. Kaseng Congress bar ka NDA ki khun habar assembly ki constituency bana kalian jok NDA ka BJP kala sei kertong halaitli ki constituency bala penya khun de ki kertong jong ka Assam Gana Parishad AGP bar ka UPPL Markaway ka constituency. Kani ka khubor ka wanshpi na ka AKASHVANI ke East Khasi Hills kala yo ya ka nam ladu ka State Karate Championship arajat arbusau habaro artli ki thup jinge khun kata hapring ki shinrang markum juru ki kinthai ke Eastern West Khasi Hills kala yo eka kedan ka ba ar ha ka jinge khun hapring ki shinrang bakari bhoi kala wan ba ar ha ka liang ki kinthai ya kate ke lampung ile akai ka bane lai sngi la penya da ka All Meghalaya Karate Do Association da ka jinge trilang ba ka Directorate jong ka Sports but Youth Affairs ya baro ki jinge khun Penlong ha Jawaharlal Nehru Indoor Stadium Polo. Ikinong job ki belaya okudran ha kamat ansajid bekinit mi kamat ke Jala Meghalaya ha ki jingi khun ha ka kedan national level but ha ka Meghalaya Games.
Kajing iki haka school ba North Eastern Hill University nehu kala nang klang hadin kajing sha thombor jong ka jaka sa jong Vice Chancellor Professor PS Shukla haka step ngap jong ka singi ublei. Umentri ramba ka Meghalaya konat ke sangma ulai kren bat umentri ka tanat pudi puthi ke Sarkar India Dharmendra Pradhan halor ka long ka man jong ka jinge kan at haka school ba nehu jong ka Sarkar India. Haka khobor ka ba ula ai haransan ka social media umentri ramba ula pentip ba ula dep penyekren bat umentri ka tanat pudi puthi jong ka Sarkar Pedeng bat ula kentu ye u ba on wat ya ka lat ka ba biang tam e ban penbet ya ka ni ka jing e hanehu. Lakhang kedep ya ka school ba nehu naduk ka ndu tarik unai wing di kisamla puli kat ba ka jingi khi da ka jing sha thangan ka ba klembu upor ya ka bala khot penong da ka nehu students union bat ka bala kershan da ka KSU nehu unit kadang beteng ka jingi khi ka long banda wa weng no ya vice chancellor bamenta jong ka nehu bat ban wengkam ya registrar bat ya deputy registrar. Ka Army Recruiting Office Jorhat kan pelong ya ka rally thungkam agnivir na ka banta ki samla jong ka Arunachal Pradesh bade ketika rally an pelong ha ka arhu phra bat ka arhu khandai tarik mentau benai ki samla ki bala shajiet ki diban poi ha ka por architect step ha Rupa West Kameng district ha ka arhu phra tarik nai wing bat ki diban on langi ki admit card bat ki wiki kot ki sla ki bran kam kumbala de betha khama shwa na kabanta jong gitu ki bampat yo ya ka admit card ani ki bamla ban download ka kila ban mi sha ka Army Recruiting Office Jorhat lani phone ha kini ki number ajing ram not lie hinyo hunriu ar lie iwe lie hunriu lani khandai iwe hunriu khandai not iwe khandai hunriu lie iwe khandai lie. Usamla Steve Jirwa ula yo ekanam jingjap ka bakraw haga Sony TV India's Best Dancer Season 4 but wanra buram but jingsku sarong shisha na kabenta ka Meghalaya. Umentri rong ba ka Meghalaya ukonat ke sangma ule kemen lang ka jingjap jong Steve da ka bapen sengau haransan ka social media bo Steve Jirwa jo ka Shillong ula shat hadu banda penkende ya ka dono jingki pai keri India but menta ula long u champion uba thamai jong ka India's Best Dancer. Uteng samlau bana nong mensong layo ra ka khusnam jingjap da ka trophy ka tingka khatsan lak bat ka wei ka kali urak tim thakuria ubadei unu hi kai shat jong u ha IBD ulayo ra sanlak tingka uba engineer Longxiang uba long try na kasnang penusla ula IT lut iladi ha kini ki khat saus nem balala ban kentiu penroy ka jingkho jingsuba badan penne ya ka jingkho kamaryang saudong sokun hasnong lojong markunjuru hakishnong ki bamarjan dakabal he basan ki lom ki bajarngam jong ka Meghalaya uba engineer udon ka jingede bat jingi kenduk mensim ka bajan bha bat ka dur bhabri jong ka shnong lojong wala kata kat banang ya ke por ushem ba ka don ka jing e ka balong ka jing benthut ya ka jing sngur ka maryang namar ka jing nang kharoi jong ka jing jakhlia ka balang hagi jakayo bat hakeleng kishnong ki thau da ka jing kut jing mut ka baskem banwan ra e ka jing kala uba rojiniar ulas dang ban pen khot hi dalade ban penong ya ka shnong ka thau ka ba khot ka jing persang barat jong u kala long pon man ka kamba ka bakraw kat saus nem kenti uba rojiniar ulum utam ya ki japo akal leng kat han penusla ka bahap apo East Khasi Hills District kini ka kam ka bokla trek la aiman sim se ki we ki banda pertho bot ya ka nuksa ba bhaju u ban pen khoj ya ka shnong ka thau bar kumangi tip la ithu e ka shnong maulanong kum ka shnong ga ba khoj tam e ha doba Asia kadog ni ka khubor ka lakot ba kalawan shpina ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji ninya so ba ga Delhi station na ka banta ki we pat ki khubor kani ka Akashvani Shillong.